Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki dekat keseng Voice of the People Party Youth Wing mendagasngi ke arp kenai tarik naitung ajar pesan ki lelek beni kenduk yo additional director ke Civil Hospital u Dr. Bo Phang halol ke jingyo ai ke jing ujor bakadon ke jing bombyang ki machine ke dialysis bad hapo ICU bad kiwe ke jing duna khate ke jaga sumar habakran shekela pathai khobor uba marbut dekhar president ke VVP Youth Wing ula ong bakani ke jinglet jungo jongki hapo Civil Hospital Yo iya shibun ki jingduna kentup ki jingthia jong ki nongpang ki doktor ki machine ke khuat ke suba bat ki wei kumta ulaong bakadan kam baka sarkar jila kadi ban shimkhya yakani kumjuru ulaong baka sarkar ke jumlian bha ban penserwa ka ya ke pisa upat ba dak ba penlongi kita masa bapher hendai kam pechwa ya ke jingduna hakaliang ke kuat ke khya upat ba ni ki baduk Shushu ulaong baki barius pa kila bandit sumar shakiwei ki hospital ne shabar ke jila Henry ki baduk ki hab ban pha sumar ha civil hospital kumta ula kentu ya ke sarkar bakan the pisa nak benta ban kentiu ki jaka sumar nak benta ka kot ka khya ki pat ba om ban penut ka ya ke pisa upat ba dak ba penlong ki tamasa kumjuru ula kentu ki doktor ki nurse bakin kham adakar ban kran ke ktien ke thlet ki bawan thia pang ha ka te ki jaka sumar Ngisuan pet kan ka jinglong jumat di hospital deh nampak dia komplain ni dialysis don di bawah dialysis ni ki habis panyo silim ke kimyo oleh nama ton ka itu bagi mesin lah bagi mesin mesin ke mentah kawan lihat nadu mundur kok dang mentah biasa saya sling OPD jo first time mentah yang mana nak telayak kan mentah tak ada lah dia ada nasi biji sau con ta thì bị pi rồi quay nó đúng không gì ôi sáng lên gak mau nak kalian ka Youth Wing kejungi mentaka sengi nak kalian ka Voice of the People Party lawan banle ekni ka surprise visit hang ni po civil hospital nilayo bandrung khamtam yakini ki major department ban pet halor ka status ke jongki khamtam ha ka ICU bat khamtam ha ka dialysis ya bangi let bandrung po dialysis bangi pendu yaki nurse ki doktor ki staff ki badan htu nilayo ban yakran batki baling yawan hang ni ngani thu ipi namar balai ba kalapun ba ka complaints ka bangi layo na kinongpang na kiriu patba ibon ban simdawai hang ni ibawan ban le dialysis hang ni de mentang singi sungtana pat na kaliang ka VP Youth Wing layo ban le yakni ka surprise visit hang ni po civil hospital de nilayo iki complain ki babun ba mendai tang po dialysis na ni ICU dei wat apo general ward ru kinongpang ki babun ma ki jufun yang ni bat ki dikot ki jongi ngani thu ipi ki juwan bani kendu ikinongpang hang ni po civil hospital lakade general ward lakade ka dialysis lakade kinu ki department bat mane ha bangi kran ha bai dei bat ka dialysis niyo ik complaints ha ka bai dei bat ki machine ani thu ipi ki machine dialysis ki don andrew jintia hadu menta bat na padang kita ki andrew ki machine let's say ki bubun ki machine ki le thut bha hakini ki khniat mane ban rung po dialysis wa ban pan ya ka status but bupun ki bawon le dialysis hang ni bapli ki nongpang desi ki bri ki chung ki bawon hang ni ki hapan li thai no nomor blai kim yo ban le ka dialysis nomor blai ka machine ka thut ban ila yo kran mane ya i badai pet hang tu ila ya thu bat ila pensisa hiru ba hot apeng kini khniat bana ki machine ki thut ba bat ilong tang artli ngila kali nak ai kadap ki thut tak machine bat ila itu ba kadai rajin thut jong ta UPS te habidai bat ka ICU ru kidon hadu khadar tali ki jintia bat tangru tali ki ventilator bat kila pensmo ru hang tu po ICU ba ka manpo hang tu ru kaduna ba tigini ki ba pensong khia ya ka Voice of the People Party bat ka penmi yang isykhmat Banginwan banle yakni ka surprise visit. Badah kejuk ke poru bani kendu ya u additional director badi u Dr. Bo Phang.
ban ngilayo ban yadru hakini ki general ward ban keren ban kendu ya ki nongpang lesi ban keli na kiru mo kumdu ki doktor ki juwan ban pet yaki kumdu ki nos ki juwan ban pet yaki de ngilai kendu pun bagi nongpang hakani ka semi ko ka sultanat pelongpat ba ngilayo ban ni kendu ya doktor L Bu Phang bade i additional director hang ni po civil hospital bat ngila penpau ya kita ki jing'e ki ba ki pajma ki bon sumar ki bon tiapang hang ni po civil hospital bat ilai thu habide bat ka diocese imsim laong ba ka don tang nriu tuli kini ki jinthia ndrei menta ki ladon sakumba nyau tuli on the process mo na ka menta kita ki jinthia nam ta ka dialysis kita ki machine namar ngi sung thu hi na kalyang biru kat ka civil hospital kin don tang ru jinthia tolong ke ka bam sungla pedang dengi ru ngi labu ka jingdawa khmat ki jungki ba kumnu kidai ban pen extend susu ya kibet jintia ki machine jong ka dialysis ndai sung tanat pan ilai thu bahasa extra san nyau tuli ki machine nyau tuli ki jintia ban hado mentapan idong ong ba kitang don kambun ki machine mo kat ka civil hospital de ban ong ban don tang nru tuli ki jintia ngasko ba umso bala ban pedang te tingi don kambun kini ki jintia kini ki machine hang ni po civil hospital bat ngilai keliru habidei bat ki jintia jong baro hang ni po civil hospital ilai thu ba ki don south spa lai pu arteli ki jintia ki badon hang ni po civil hospital Dr. L Bu Phang hatu ba kini kam dei ka badang dunathan namang ngilai i habang iya ni visit mane ngatrai hiru lei hi kinong pang asuthia haki madan haki prasis angi smusun ei ba habang i kinong pang asuthia kumtu tingila kili i balai bam extend susu kiban mai yong bam don jakasu de don kam ye ki building mo ban sina building biang ni smutu ba kani ka civil hospital ka dei ka barim tingila ya kran habidei bat ka jingphut ka jingsuba apo kani civil hospital habang iwan rung manem tu rung i ka jaban mo ki kontrol ki jingya lesi ka i jabo kandiat nabar kan habang irung sopo tingila pensngo hai Dr. L Bu Phang ba in petlem ye kini ki baro pi ka civil hospital ngani thu pi kadai ka jaka ajing sumar namta ki beduk ki bejenjan mo ka jingem kamdei tang namanta ki beruspa ka jingem ru kadai nakamta ki beduk ki bapli ki hapan ban sumar ne po civil hospital bat lesi ladang ya keren mo ki beduk kilong ki bejenjar ba hadu tata kimdan pisa mo makin let sumar tang ha gotiru kinomla bapli ani kin let shebilor kinomla bapli mo kimdei ki babun ki ba trai kam sarkar kimdei ki biyo alun le yo reimbursement kanong ka ba shitom ba ya ki brio ya ki pajba ki jungi bakin let sumar sabah yang ka BPP ngiwan ban pet ban jgo ya kani ke civil hospital ha kani ke sengi ke mamta ban kintu mo ya additional director Dr. Bu Phang ba un pet un bishar ba halor kini ki baro ba ka BP Yubing kala yakran bat i menta ban pun semua ya kita ki complaints mo ki beruspa ki ba spa lesi kila ban sumar sabar segoti kila ban sumar saki private hospital kila ban sakinu ki state ska ba ki kwa ndrei ki beduk ki benjinjar te kinum yo lat ban le kumta mo lada klat no ka kmi lada klat no kpa lada klat no ka ukun mo along ka jingdu ka ba kraw namta ka yeng ka sem ka jongki tena kalian ka jongi ka BP Yubing kani ka por kamta ni semua ban kenturu ya ka government namang iyo semua ban kalian Dr. L Bu Phang ulong ba bun ki jingduna ngi po civil hospital ni na kalian jongi rin select ban kendu let's say ya ka health minister mo ban semua ya ki jingduna ya ki challenges jong kani ka hospital ya ka ba Dr. L Bu Phang ula semua hangi mo iyo semua ya ka jingduna jong ki doktor iyo semua ya ki jingduna jong ki machine mo ngin haban pedru ya ka jingkut ka jing suba namar balai ba na kalian ka BP ngasoban pentu ya ka sarkar ba ngai ba ka sarkar ka jumlian ba ban penserwakai ya ka pisa jong upat ba mo kita ki festival ki prepare balai yung petchwa ya ka kot ka khia ya ka healthcare mo namta ka jingyo nong jong upat ba jungi ka jingyo nong namta ubaduk usuk ujongi mas mo tentu government kan bahkan petchwa kan pai khmat chwa saka healthcare
ka government ro kadiban kamdei ban pensorwa ka yak bisa kadiban the bisa ban ha ka healthcare the bisa ban ha ki PSC ki CSC ki badon ha ka jela ka jungi mo kamdei ban pensorwa ka di kita masa di ki festival ki prepare ban supun song shit ka yu khna samla ya ki khun samla ki jungi ngaso ban kentu ya ka government ba kadai ban the bisa kumulong doktor albo phang mane ba ki machine kidang duna ki doktor kidang duna ki pun ki jung duna nge denar kaliang ka jungi ngiso ban kentu ya ka government ba kamdei ban le ka ya ka healthcare mo katkum ka constitution ka article 21 ka ong mo right to live right to healthcare mo nginyo ya kata denrei habai dei pan haba ngiwan pat hangi haba kajungyo komplain pat kajungi niki babun kinong pang pat kalong kapabun ba hadu kata ta bat ngismusi ngani tu ipi ba ka civil hospital kalong hadu kata bat hadu ka poru ni kwa ban kintu ya ki doktor kinosu haba ki pet kinong pang kisno suma nong pang sungu bahasa ba kin kham atar ya ka ktien ka thilit ka jumki mo kinong kin kran ka ktien ka bajajai namar ba ama unang pang wantia pang hangni mo upang usdom lesi teng kinos ki doktor ki hil lesi ki keren nak tin ka bakor mo kap ka kadang pelong frustrated susu hadu kata yonong pang jaka bon jam udang stom susu